Kajingjia kala Trok hapadang ki surok ba kajuan ra e kajing dheng kali ke bejur kabala benek dagi Ktah bat kum kani kajingjia kala jia ha ka arpoi trik unai lur arja arpusaw ha ka ba kawai ke Trok kit Dewïong ke badan yo registration number ML North South D South San Lai Lai kat ba kadang wan na kathan Joai kala Hongpong ha ka surok ba National Highway benyo ke badan ha ka Shillong Mookyndur wa mensu West Gentle Hills District. Kani kejing kala ke Trok ha kejaka ke bolong khongwan ke surok amtang makalawan ra kejing dheng kali ke bejur henry ban wan ra ru kejing Ktah ya ki Thmu ban lek Thoh Eksam nursing hanong ba Shillong kat kum kejing thu ki nong song snong la ong magani kejing ja kala ja nadu ke por sau bja stem bot kadau ban penlong kini ke Trok ban kala kedai namar kejing kit Palat put ha kani kejing ja kala don ru kawai kalong kemi ke belakam tra yau Dewïong henry ha ba persang ban kran kala kentat yala kejing long trai. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam Ktah ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.